Hakasi sajan kan riu tarik nailur kadheng kali kabajur hasnong pampernai West Khasi Hills District namar baki dan kijing Yakob khwai dok kha kabaheb ha hakabaki pat ba na keleng ka jaka kila tu chakate ka jaka ban shembanta hakajing Yakob khwai dok kha bat jing khalai nusep namar kan ni kajing tu ki pat ba hakate ka jaka kala wanra e kajing jaka basnusi bakawe kalong yeng na kasnong mau thau nyau hakaba kawe kalong kumi kala du no I khon namar kajing bam poi biang por sa hospital ka ambulans bakit yakani kalong kumi kelas sakut hakad heng kali hadu lai kenta bat lawan lengshop ke jingja basngosi yakani kalong kumi badi khon jangka hadien kete ke jingja ka basngosi artli kisang bhalang kata ka seng neutral youth council HYC Northwest Khasi Hills District ya kabara lam khmat da usamna shembor langren mat ka seng ri Khasi Sepni Federation balalam da uba mau corridors imli president Haka kan neutrik na luar kira mi syakmat ban thalan ting ikibor penyat ke district West Khasi Hills bat ikibor pulit kibala ailat latlan palat ya kajing Yakob khwai dok ha bat ki khalai nusep klem te lakam yaki taki kendon baperking ki pulit ru ki lapet kerat ki kamram ban penbet ya kalit kawan jong ki kali bat dan kunai ki tu ki bayang pathar harup surak kum kini ki deheng kali ki ja kha kha ha ki shnong badon ki jing Yakob khwai bat ki khalai nusep to nakaliang jongi kum ka New Tribe Youth Council trong ka Northwest Khasi District ni don menta kum ki noilam hangne hapo civil hospital Holy Cross hangne hapo mairang te ke ke bolak penlong ni kum ki noilam jong ka seng banwan ban ye kendo bat iwei ilong kumi ibadon deng ke jing sha sumar bat ibadei nangthi naga chnong mothanyau West Khasi District hadin ke jing yo jing tip na kalian jongi kum ka seng ngilawan menta kasni bat kai ke bana kalian jengi kum sangi alap kolong ba ini lok mi I khai I khulung jong I hasitang lenti hang thi hasinong ti saw kadaw ke benengkong kalong ba ilami na lasnong jong ka nang thi na sinong mothanyao dag jing thmu ban wan khai li jong khulung jong ka ban kiu spo silong hari ko ba ksusi kolong ba endak kala poi hapo nong spung ha ko ba ka don ka jing pani thong khwai competition hapo pham pernai te haduk kumba lai kenta ai perkhat ke jing sakut kali kabla penlong yang ini long kumi bakahab ban syak sitom habdeng ke jing su jing thar habdeng ke jing leng a jongka hanrei banyat omdon jaka ka jing blok kali menen ke khat ru tarik hapo pernai kam dei ka badang malumala hanrei layu I leng ba ki social media ki bapher hak bawat ka wei na ki ambulan ka bakit nong pang ka mi na ki thai nong stoin ban kiu silong kala sakut hang tu tika ek ban kalian jengi kum kaseng ni sukya bat ni panpau ya jing sukya hakmat jong phi ki pai ba baro batang na idaw jong kadi ka tamasa competition khwaido hanrei hab ban du no ya mensim ibu koridor I khon chenrang jong kani ka longkmi ka badan manta hab deng jing syak sumar hang nei po Holy Cross mairang ina kalian jengi kum kaseng HWC ni skopan penram jur ya kani ka jingle jong ki bor jong ka district administration hakanuk rukom ki ai permission na kamta jong kini ki nong sengkhwai ki nong pani thong khwai haki banta ki bapher bat haki district bapher jong kari dum khasi ki jong ni hakanuk rukom hakanuk kandon ki ai hak ba wat ya ka surok national highway nong stan Shillong la I kumba kade ka parking lot jong nu re jong no ka babu ka jing hadu kata ya ki pai ba khamtam kum ye ini long kumi blamat daladehi nilai ya kendo mat bat habdeng gajinya keren gejong ilong kebi ngidap da gejing so si haduk kata-kata ba ilaong baladak klam don kanu gejing blok kali kemud balai kenta perkham na phila poi sedu silong up down la poi re de namar ba gejing sakut kali gejing dang kali nakadaw jong gejing perlong khwaidok hapo pam pernai West Khasi kubla penlong ye gejing ja kubus nusi gani gede ka khubor ka ba nakalian jungi kum kaseng ni pha sikibor district administration khamtam hangni hapo Eastern West Iyo ki bun tadi ki jaka khwaido khamtam hangni hapo jingking shwer bat haki banta ki bapher kani kade ka khubor sak district admission ban kalian jungi kum kaseng ngi kentu ya ki bor jong district ba phimdei ban ai permission chu nangni sakmat na kamtai ki nong khwaido lada kimnang ban manage lani kimnang ban le hakrukum ka badai lada ki le kumne ka penthot ya ki paiba no sisnong bat khamtam lada jia ya ki bopang ki bostom Tegani kedai ke kubor nak kalian jungi kum kaseng ban ngets kam ban kalian kibor jo district kin sim khai ne kam bat khamtam ya ke yin kasem bo pri jo ini I longkmi I bla du no I jong khon senrang jo I hasurok
kani kade ka masai bat khubar nagaliang jong udisi jong ka West Kazil unsa simkhia bat khot yakini ki tarai ba pelong ki badan kiti ha kane ka kam ngalak ban ong ba kade kam ka bakidan kiti ha ka jing peniap breu kamun sim ba koridor hadu kata-kata ngej ba kebor jong disi kebor jong distrik hi barkoi kinle ya badan kam hakikat tu kan ki YouTube channel bad haki social media haki rensan social media haki WhatsApp ba paru ki bla ring video ngiu iba hadin belakut ke jing khwai competition ka don sa kawai pat ka bet ka bahet adu kata bat kata ke jing thong bani thong kali ha ka bala yo i ki bun tali ki kali ki bala bu hang tu hakner jong ka Surok National Highway tika e ka bana kaliang jong ikum ka seng ni sngoban peram jur kalong ba hang tu ha ka tu ke jing ya khalai nusip hang tu ngiu i don ki bru jong ka sarkar ki ba dei no po ka police department ngimtip kibat ya kakerdan ayu ilak bandai ki langrut ni ilak bandai ki officer level le iba ki don on uniform ti on uniform pipat pidon mentah hak tu keban pensam slip penpuli kerteng slip hang tu hatu kani kamdai ke jing pelerani ya ka uniform jong police department ti i hak jing start jong ki bor jong ka district admission kamtam u superintendent of police jong West Kazil bat ki weipat ki district ba ki dei ban pengor bat pej benia bhai ki bakum kini kadai sisa titang nakadaw kaba kini ki breu ki kwa ya ka jing pensno baha ya ka do ka jongki handla penjenjar pat ya ki wei pat hadu lai sau san kenta tang nakadaw ban ap ya ki ban pelaj kamtam ya ka ambulans badi ni ki atli ki nong pang badi ni ba yo klung hang ne te kadai ka dak ba pen sngo le rai yang ka West Khasi Hills te kum si bentang i kan mau ba kalong ba udisi udipti kum ka West Khasi Hills ula ai ka NOC haka jing sisa kum uhe jong ka district shwa ban ai ka NOC ula de ban leg inspection shwa ka chaka kalong kum no khanang ba kanom don kanon jing jia te kan ne la jing jia ka ba pen le ran de yang i ka West Khasi Hills te de kan ne ka ba pen long yang i ba ngi haban wan mare hang ne te ngi kum ka seng ni dawa na udipti commissioner ba udai ban khot hajir ya ki bat kham tam e kalong ba uhaban sim action khanang ba kanom jia shu kum ne ti da kalian ka jongi ong baha pendu no kum ya kan ni jikam kan ni kade ka penja burom ya ka West Khasi Hills ka penle rai yang ngiru bat kam de tang hang ni ha pom phnai ba ka jia wat hanong jeli ka ba jia hak tu ka khasan tarik nai agos bagi penlong ru ngilap long kum ju kum ne hi bat ngiyo ru ka jing tip ka ba ti kana ba ka long ba tang na ka dok ba le penlong khwai ngene thu khndi de ti ka long ba ki don ki long ying ki ba la huri hurano kam silok kya hurano kam ying kam sem kila ya dom kila ya mai tang na ka daw ba kim yo bela yo sngishu la shulet bela be ki mar ka bai khwai ka long lai hajar tam shisha sen khwai te ki balik khwai ro kim de ki be ta berus pa la ne ki be ki badan ki ba em re ki balik khwai kat ka ching yo i ka jonga ka long ba ki de be ki scoop silyang ki sem silyang be ti lai hajar shishin khwai kam de kam ka bakai ti ya kilong ying ki baduk lai hajar ka de ka bakya ba te de ka ne ka da ko lam kilong ying dong sem ki prano te ngi ong ba yo dik commissioner ba ude ban khat hajir bat ude pendu swai ka ne kat ba mbat la man pen bej da ko ko kom nginum sha shi la udisi umlei e nak lam jinga seng ni de ki pat kelenti sakawe ka bangi don ka jing snul aran ka bakra ba ka long ya ka police department haji sisa ka police department kla yo ban lej hang tu ka de man pen bej ya ka parking ka de ban pej ya ka jingjia handrai ngi yo i pen man ba ki de ki nong sam tiket bat ki no pen ya thong te ka la pen le ran sisa ni ba i kum ya kata bat ka weiru ba ngi kwa mata ka long ba kini ki no pen thong khwai ya ka ne bala jia mata ki hapan siu kum pension kada kim siu nak leng ka jongi ke in hadiat baik sakit bor ki bahalo